ngai kublai fi we baro akan dikapor haka kerteng ke jeng Jisu. Barang kwa ben kli jeng kli fi akan dikapor ke bamenta hatu fi duwai shisha na em. Hatu fi duwai shisha na em. Tispai kata yang sungguh bahai fi we baro shakan ke channel jong ka Potternet Gospel Media Ministries. Ngasung it shisha ya fi bana ka singi shaka singi fi it polat utrai. But kani ka khubor step shaka long ke jingker kui fi mde bakren postor Bantei ya fi. Hendai Quran ujisu ya fi. Ban nganget utra ha Quran ya fi udan ban ongi ai udan ban lei ai ya fi udan shisha ban pen pau ya ketiki ai ke bakrau ke jim ke jong fi kat ba finang trang kat ba finang sliang ke ketien ke jong ble utra nang pen kala dor fi naga buram shaga buram unam pen kala dor ya kata ka kom perkhat ke jong fi ka kom nget ke jong fi ba ke jingim ke jong fi ke jingim ke bakan jaman sim ke jingim bakan jado jong fi ban ngatip baka ketien ke jong ble ke don ke bor ban pen kala shisha ya kene ke GM ke pemerintah bat kata ke GM ke bansawan ro aingo yo jisu bar ni ke por mentang akwa ban puli na kene ke kitab jong Nehemia ngasngubang kene ka kitab ke jong Nehemia ya ke ba ngi i hang ni shisha ba Nehemia udang don ha kata ka ri nongwei ha Babylon but habole yo snow ya ke ba ja haka Shillong ke jong u kala pen ki ia ka dono jong u ban duwai pa ka tin jong blake ong ni ki tin Nehemia u kon u hakalia kala jati haunai kizep ha ka snem ka ba arpo haba ngaladon haka yingsim sushan ba u harani uwe na kitiki para jonga ulawan mau bat kiwe patna juda bat ngalakli yaki syapang ki jiu ki bala yoklat ki ba ladang sa naga jingpenwir bat syapang ke Jerusalem bat kila ong hanga kita ki badang sa naga jingpenwir hangta ha ka snat ki don ha ka jingjinjar bat ha ka jingle ran bakraw ya ka kenro Jerusalem la pentua bat ya ka kerdop jongka latang daga ding tihabang lay osngow yakini kikitien ngala syong khop bat ngala yam bat ngala sngosi bun sngi bat ngala sya jingit bat ngala duwai hakmat ublay ka beneng bat ngala ong ngakerpat ya me atrai ublay ka beneng ublay ubakraw bat ba iting uba sumar ke jutang bat ya ka jingis nai bat kita gi ba iet ye u bagi besumar gi hukum jong u ai bagi skor jong me kan sya menta bat bagi kmat jong me kin pet ba me snap ye ke jing duai u syakri jong me ya ke banga duai hakmat jong me hak ane ke por men sngi ban men mit na ke benta ki kun Israel ki syakri jong me kat bangala pla ye ki pop ki kun Israel ya ke ba ngila le pop ya me shisha manga balka ying ukupa jonga ngila le pop ngila le sniu persya ya me bar ngim shim la sumari ki hukum lemni ka an lemni ka jing bishar yaki ba mela hukum how Moses ushakri jong me tukin mau ngekerpat ya me ya kata ka ketien ya ka ba mela hukum how Moses ushakri jong me kabaong lada pi rengkang ngan pensakama ya pi pedeng kinja benriu henry lada pi pai shanga bat pi sumari ki hukum jonga bat le yaki laki bala bekno ya pi ki don haka bakut kabneng penban ngan yalum yaki nang ta bat ngan walam yaki haka ta ke jaka kabangala jit mansa ke kerteng jonga haka menta kini kilong ki syakri jong me baru pait lang jong me ye ke ba me melapen em da ke bor ba kraw jong me bat da ke ti benon bor jong me atra nga kerpat ye me tu pen skor menta ki skor jong me ha ke jing duai u syakri jong me ba da ke jing duai ki syakri jong me ki ba sngo ba ban ship ting ke kerteng ke jong me ban pen mat ba nga kerpat ye me ye ki syakri ha ke ni ke sngi but ai ke jingis nei hau hakmat uni ubrio na mar ngalong unong ra khuri yausim kini kalau nong baar per ka ongom ni
Tihawnay Nisan agasnem kaba arpos im Artaxerxes. Haba kawan kaladona kmat jonga ngalara ikawan bat ngala ai haus im ringam shim lamat sengusi hakmat jong u menu. Barus im ul ong nga balay ka kmat jong me ke imat sengusi. Haba mem dapang kani kamlong Henry tang ka jingsusi ka donut. Hang tang al shepting shikadai bangala ong haus im. Tos im un im junam ka kmat jonga kanom imat sengusi balay haba kanong ba kajaka ki jingtap ki kpa jonga ka sa klau bat ba la thangdo ye ki krdop jongka da kading anda kumta us im ul ong hanga ka me kerpat hangta ngala duwai hau blay ka beneng ba la ong haus im la daus im us ngobha bat la da us shekri jongme ula shem ye ka jing ngobha kmat jongme ba men pa yang asya juda syaganong ba ki jingtap ki kpa jonga bangantay yaka barus imul ong hanga kas imru kada syong hajan jongu ka jinglet jong mi kaslam katno bat lano men wan paipat kum taus imul sngo ba ban pa yanga bat ngalabu ya u halor kani ngal ong us im Lados imus ngoba tupen ai kishti yanga hagi nong sensyar ka Shillong kawa bakin sya yanga banyat lat tat ndanga poi hai juda pala ai kishti yaw asap unong ap ka klaus im bon ai hanga yagi ding ban snak yagi krdop ki yang im ki badai yaka taka ying bad yaka kenro kanong ba bad yaka ying ka ba nganrung bad us imul ai hanga kat bakum ke ketiba bahau belai jonga ka bahalor jonga pi abang puli ni nong nengkong bat baargi ihang ni ya ka kamba ka jong belai ka ba u lale lengba u Nongthymmai u shekri jong belai bat u belai u jubab ya ka jing duwai ka jong u Nongthymmai kam dei bu shu duwai tang shikenta arkenta kam dei bu duwai ru shibnai arbenai ngi ke jing duai ke jong Nongthymmai ka senang na do benai kizep baga jing jubab em ka poi Haduh unai Nisan bagtau di benai March April fi ke jing duai ke jong u kalong bi ke jing duai ka ba klem sange uda pelut por ban duai ya ka ba un kerpat la ka benta ka jing snai ke jong blai ya ka ba un lek Bantei pat ya ke tiki kenro jong ke Jerusalem Bang ihang ni bau Nongthymmai ula duai naga benta kapop jongki Israel. Uduai naga benta kata ka jingle baman ke jongki upen ken mau yu blaya ka ka ba ulong. Upen ken mau yu blay ya kitiki jingkular ke jongu. Upen ken mau yu blay ya kata ka ula kren. Bat kumta ula duai, bat habu ula duai, bat yai duai. Shwabun ya kendo usim ula duai, bat yai duai. But anda habula duai hakawi ka sni habu yang akmat jong usim itu baka dur jong u kas ngosi badu lakli na ka ika daw pula itu ika daw usim ushem ika jing sam sobha uyo ia kata ka jing sam sobha na usim bo nema ya uyo ika kata ka jingbit ya ka ba unlet Bantei pat ya kata ka kenro ka balatuma jong ke Jerusalem tadi tanga ko aban ong ifi ka ni ka sngi ke bamenta fi duai Haduh katno fi duai shkentar kenta fi trai bo blen jubab no fi duai stio artio fi trai blen jubab no fi kan mau ni ka wai ka jing duai kalong ka badon kam bat duai klem de put le si ki breu kin ong ye fi ba fi la biet imat la shi duai sa Belai film lek no kom ni, belai film lek no kom tai. Tarai kin ai jingbut ya piru la da fidan lagi jing fidan lagi jing lek ga jim jong fi balada ki fi shudwai fi kren ka ktien ga jong blai. Kenong ni ga jing dwai kenong mirap. Kene ka jing kren ga jong fi kenong mirap, ga ktien ga jong blai kenong mirap. Belai film lek no shau tau al ni tau bi. Belai film lek no shkita, belai film lek no shkita. Ka kwa ban ong fi kene ka sngi. Ngi lengba kene ka ktien ga jong blai ba ga jing dwai jong Nongthymmai kaba daki benai ublay udah jubab shisha baru ublay udah penpau shisha ya kata ke jingshem sengobha
Unehma uyo ya kata ke jingsem sung bahana ublay. Uyo ke jingsem sung bahana ki brio. Ya ka ba uyo si shai kata ka lat ban lekpat sa ka Shillong ke jong u. Ya ka ba untay pat ya kata ki kenro ki balatua. Hoi ngatip ya kani kawai ba ya unehma ya mshem lakai u. Ha Jerusalem. Lakai u ha kata ka jing penwir. Lakai u ha ka Babylon. Lakai u ha kata ka rinong way. Henry udan ya ka jing iet da ka benta kata ka ri ke jong u. Udan ya ka jing iet da ka benta kata ka jaka ya ka balakai kita ki kpa ke jong u. Ibat ya kita ki jing tap balatap ya ki. Upen kan mau. Ya usiem mangan haban le sela ke jong ke Shillong. Usiem ma ke jing sha dei ban pelat dei ru. Ban le kum ni namar kam judan ka rukom. Usiem un pelat kum ta ya kita ken ki ba long kita ki mrau ki jong u. Ngi isi syang ni ba Nehemia uyo ya kata jing sem sengobha na unius arta success. Barang kwa benang ifi kene kesngi la fi kwa jing sem sengobha na ki brio. Na ublay am kadan kaman duai. Waju thaj man duai. Duai klem da pot ong ktien ke jong blay. Balada kadan kano no ka ba lada don shisha kano ka ba jinjar ke jim jong fi lada don shisha kata ka ba te ka ba khom lada ki khon ki jong fi i ba ka kanro ke jong ki kala tua fi i ba ke jing im ke jong ki kala klon fi i ulok jong fi klon i ba ki kanro jong ki ki klon fi i ka lok ke yong yin ka long sem jong fi ka klon fi i shisha ka ki jing pa pra ba ki jing tua fi i sa ki ke jing penjat ka kwa ban ong fi ke ne singi balada fi dan ya kata ke jing sokia Pimdan kaman kran ni mapi. La fikran tu ki kenro ki nom yang henry fikran show blay. Wa finyo Bantei pat ya ki kenro ki bala klem. La ki ying jong fi kala klem, ki kon jong fi ki klem, la tunga jong fi klem, la ki men kin bau jong fi klem, wala la ka ri ka jong ki klem ram la dangingi duai. Kamentoy ngi ban shu bonia. Kamentoy ngi ban shu debate. Kamentoy ngi ban shu keno ban ki kedokti way. Ladangi i baka jela jongi ka kelan. Ladangi i chisha kini ke jela ke jongi. Ka dayangi banduai. Bam day bangin chuduai. Simindet arminit sekentar genta ka dayangi banyai duai dagi banai. But ya kata ka bamla amu plain penla bet. Ya kata ka bamlong ru plain penlong bet. Ya kata ka ba ru plain pen jam bet. Ya kata ka bamla long u plain penlong bet. Kata ka day ka jingkular ya ka bang yu bo blewle ha ka jim ka jong Nehemia ni isha ba plan ka don ka lenti blay ka long lemba ka jingduai show blay tadai ta mangi pule mo anaka gospel ka jong u Marcos khatwe arab sao ka ong bahabangi pan bahabangi kerpat tong ngek ba fili opdiang tifin sayo Pagkadai katangi habangi duai habangi kerpat ngi ai ban si ai ban ngi kran si kran. Ngi pen kan mau yu blay ke ai ka ba ulong. Ngi pen mau yu blay si sha bangi tip ya ka ai ka ba ulong ba ka ai ka ba ula. Ngi pen kan mau bangi duai nam ta ka pop jog ni ke jela jongi duai nam ta ka pop jog long yin ke lang sem ke jongi duai ka pop nam ta ki tengah ke jongi nam ta ki khon ke jongi duai bo blay un map i kita. Pitep nam. Kan dan bet ka jing pelat na beneng. Kan dan baik ke jing map na beneng. Kan dan baik ke jing kerku na beneng. Kan dan baik sisya. Kata ka kamba aka bawan her na beneng. Baya kita ki kenro ki balatua ublayun penyeng pat daga keti ke jong fihi. Dan yang kwa benong ifi kini ke ski ka bamenta. Wat judo jing kermen. Ya ka bafin give up nak ke jing im ke jong fi. La fi mat ki jing si pila duai ka tu kat ni fi panik ke jing im ke jong fi. Pim yo kon yo kti ne pim yo ito breu ba biang ke jim jong fi pi sngo ba ka kam mo pila persang ke ni ka tai flat tap kam pim yo tenga kwa benong fi shu duai bet pi ba ka por ke jong fi ne slam jong fi mo ki fila lang he kla jen poi shi ka ta kerta ka ba fin kut no ya ka ban yo kam yo jam ne yo breu yo to life partner ke jim jong fi kwa benong fi duai shwa ban kut ka por play be ka lat ta jong fi Pisngo bakan kut no em how blay kam judan ka bakut blay le ki kamba unu blay mangi shikri unu blay abangi duai u shem gi jing shem so ha unu blay abangi krene ki skor ge jo ong tin jo blay jing ken kalong khat sa arpo prag ong
Kren lagi skor junga dengan snow, bat ngan le I kata ke ba pipi kren. Ka an puli ni ka por bo blay kren ni kata te ngas snow telat, bo blay ong kren haki skor junga ni ke jingken ni ke nong ka ba khat sao ar pra, bo blay ong kum ni te ngas telat pula ong kum ni ka an puli ka ong. Kat banga im ong utrai, kat kum ba pilak kren haki skor junga kum taru ngan le pi. Ya ke ba kren haki skor junga ke pin snow skor junga ong kum ta ken ngan le pi. Ba den ta pin snow ba yai pin snow ba yai pin snow. Kerpat ba yai kerpat. Pan ba yai pan. Duwai ba yai duwai. Wat nam do jikermen lada fi I bagi ta gigi sa gum jo. Le fi mi I ke jubab yai duwai. Ne ma we duwai diki benai. Ban ngi I ya ke result ngi I ya ke bo blame le. Pada kita sibun ba ke jing kai sepang ke jing duai kalau dan tu ke priu ru mo ke balek ben kerpat if play kata kalau nong ke bakat pra naga gospel Lukas kalau duai ba ke yai duai hakmat jong ta u nong bishar bomhok u nong bishar shisha uba satar uba le he uba le hangamai ke babel ke ong nong bishar ubam shepting you blay lani ubam buram you briu kan ke briu ke lek ben kerpat ubam shepting you blay ubam buram you briu Uneu de tau nong bishar. Habakan ka breu kala sha le ben. Kam dan lenti sa way pat. Maka let chunu nong bishar. Ubam syap tieng, you blay, ubam buram ru you breu. And ka let meet la bat sngi, meet la bat sngi. Ban yai kerpat ha uneu nong bishar. Uba le he, uba le man, uba le meng. Ubam syap tieng you blay, ubam buram mi ki breu. Kayai let ba kayai let. Meet la bat sngi. Haduh ba uneu nong bishar upay ka dur. Jangan nak beri ulah ingya, ulah wit ya ka bakawan man lagi sengi. Haduh agak bakat do, bau ni unang bishar, ubishar hok ya kan ni kebriu. Wai ya kata ke jing dawa ke jengka, baru wai ke jing kwa ke donut jengka, baru wai sisa ya kata ke justice, mau wai sisa ya kata ke bedai ya kan ni kebriu, habakawan mit labat sengi hakmat jengu. Tu Jisu ong ya ketau ong ba hasngau ke bautan nong bishar bamhak u ong. U belaiti unu bishar hak ya kita gibal jiet jau ke linyar kerpat ya u mensngi ban men miet bar ula syaslam naga benta jongki nga ong ya pi bon bishar hak ya ki kumne ru. Henry onda wan ukun ubri un syam em ke jingat ya ka perthai. Jisu ong ya kata kamu susi kalau ladang ngangawan ngan syam ya ka jingat haga perthai. Marbun kibriu imat habau Jisu unwan bun kibriu kidu jingat. Kene tan kwa banong ifi kene kesngi ka bementa. Lada uni nong bishar bamhak. Lani nong bishar ubam sungutanat te. Ubam sungubangiru busnia uni briu. Lada utau briu ai ka jing bishar ka bahak ya kene ka briu. Hato kepajngi bahabenang unum jubab mo ya ke jing duai ke jongi un jubab bet tangan ni kwe ko aban ong fi yai duai yai shikri yai duai yai mani yai duai yai pensu bahai utrai duai diki benai yai duai man lagasngi wat ju sange ban duai trai un jubab bet ya ke jing duai ke jong fi kam dan kenono ke jing duai ke bo blai jubab ini duai ro kani ke por menta problem ai bor fi fi nom thaj ban duai ba fi nyai up ya ke jubab na trai ini duai trai bi ni ke por ai bor ki kon ki jong me trai nga tip ni ke wei ke jing duai kalong ka ba ko trai namar la bagi breu kim million ban duai san minute kala de ke jrong palat ai bor ki breu ki jong me trai ha ba ki dan apdeng ki jing le la ke yeng ke sem ke jong ki kon kiti ne lok ne ki men bo jong ki ne ki bahiyeng ke basem jong ki dan apdeng jong ka ta ke jing jot ne ka trai ki long yeng jong ki bahiyeng ke basem ne ki ta ki pramar jan bar pala da ka de ke jela ke jongi ha bangi duai ko kan rat ngi tip ya ka ne ka wei ba ke jing duai ke bi minute ar minute ka nam la ben pen kala la ke jing duai ba ka bi ai duai ke jing duai ka bam jus sange ke jing duai shisha ken kata ka ba yai duai bat ka ba yai kerpat trai ma ong duai klem daput ke jing duai ka ba klem daput ngi tip ba ka dan bet ka result ka dan bet kata ken ka jing pen pau
Ya ka ba men pen pau be ya ka jubab ke jong me, men pen pau be try ya ka ta ka jingle pla ke jong me, men pen pau be kokonat ya ka ta ki kamba ki jong me tra ngitip bagam dan ka no ke jing duai ka ba me ken tat. Kam judan ka no ke jing duai ya ka bam judan jubab. Ka no ke jing duai shisha kam dan ya ka try shisha ya bangi duai te try ka dan be ka kamba ke jong me. Ka jing duai kam judan ka batli ka dan be ka bor ke jong me try. Try duai men ai bor ki kun ki jong. Bakin duai bakin yai duai. Bakila duai ka bari men ai nong ki ka paung ka tin ke jong me. Matthews lon riu. Bak tin ke jong mer ko nga ble bangi pan ko ran ma ong ngan ai ngan jubab ki baki tiet kan ple baki kin wat kin shem. Nyau jong Matthews ka krani kata. But try hi shanga duai men kar khu ini ki kun ki jong me. Baki krani ki skor je menga tip me jubab te try. Hak wi yai tiet ko trang ka tip ki jing kangan ple. Pada baki wat kin shem te try. Ngait try men ker kui ki kun ki jang me. Ngadwai fi ba ngadwai fi kong. Wat num kut tang ka jing yam, wat num kut tang ka ta ka jing ut ke jong pi na ka ta ka jing ujor ke jong fi. Hendrai ka day fi ban dwai. Ka por jong blai. Ujubab ya fi. Ke jing dwai kam julong len ai. Ngadwai ngaker kui pi ni ka sngi. Pini ibi ki kamba ke jing Nongthymmai ke jing pen yang pa ka jong blai. Gombau ne mayau layo un penyang ikan ro je ke Jerusalem ki balatua un penyang ru ke jingim ke jong fi un penyang ke yeng ke jong fi un penyang ru ne ke ri ke jong i daga bor ke jong uken hagal ting jong jisu ngi dwaing aingo amen ba amen try na kui fi un sai bor shi shwe fi un per sla shwe fi ba fin long ki nong dwai ba ke jing dwai jong fi ki long ki batli ke jing dwai ki ba blai ju ba ba Try and go if you can do it. Amen.